yakni benta jongga kubor la OneRSP daga fatafat online shopping store. Wemeli kamaulai ba process di sauk me kambola kular ulapan urloy ngajingang nur jongga Fernando Shelter Home kambola yo ban khabribon ban pelaj noi ka kali ban ki khonswet habalet school bar kiwe de kijingdan kam Wemeli ula pelaj yakni ka kali henne ka sing sajang ka kharwai tere unaitung hakajingan rengkat ki sister ki khonswet bar kiwe I sister Teresa Salam Thangi Ibakmi yakni ka jakari khonswet haba arjin krani ilai khuble ba ilapan pau ka jing songo UMLA ka thany ba penur longe ka jing angnu jongki ine sister ila pertui ki kam jong nomi khman ban yo I ka jing I jong ui ki khana khonswet. So we are extremely happy to have you to be a great benefactor in this home. We really appreciate how much you love for the children here and for all of us for our welfare in this home. We sincerely thank you. Today we can say children will peacefully be able to go anywhere, any outing without any problem by this vehicle. So all the children can enter and we will be able to take them freely and safely. Nakaliang ba process di saw kami ha ba arjin kran hakani kasngi uloang ba kumunong mi khmat kadega kamram ka jong u banyarap khamtam na ka benta ki khonswet Baulapan pau rui ke jingej baki khana nagane ke jaka kensa em ke jing em ke baki sister kilai alam barhika ye ki haklenti bantep yo blai uba process ulapan tep baya kane ka kali lapan thie na ke MLA scheme ka bla ko jaka khara lak tingka wat nak sko ban tu ye phi ni khana ni ka por mata di belok khana batip sini wat jukwa ka long na ka le ngi ban pakhat ke ki basni yo pakhat ke ki bobha na ka mata ka long ke jong phi I khana bobha Ile ke bapa dengan snow banda man kentu nak liang jua hani ka por jong ha ni ka por banta nak liang pi ka ego hidon kam don kata ka aim in life you should have an aim in life in your life you have to bar khat ke banga ko ban long shal si on the head san baro ai ka shong bata no ka man ke jong pi don ka no ka jinge ya ka jing ka no ka jinge ka mangi mat boleh youtube khamba ya lam ya ka jing thu ya ka jibot ka jong pi ba ke ba khat ken long hapo ka jing pen hapo ka jing min ba ka jing da ka jong ple adon ka jing ben ka krau ka long ha ka bede ka long na ka bata ka lawe ka jong pi kum ma ke sister lai lam pi ka long ha ka pi bede ka daw la sha di sisngi na ka liang ka jong pi ru ken sa ya ka pi bede ka kum ka mon ka jong ple ada ya kan ka long bi lok ka jong ha ke ni sing ngaru ka long ha ka por ba badang rit ni shwa di pa jong ai di brio ka long ba shekini ble Laju orang ilok jonga pe nak liang jok hiru bide de gajian ke basikri blai banga sikri blai mentaru kalau nak liang jongi kalau kanu banglia ni sini hau blai ni IT hau blai mestak ni ki IT blai baro isni IT blai baro ni pendam hau blai nama blai nai lam ni kalau hak denti ban tip yo blai ni ke benda ke pasang ngajong I khon ke jonga de ban long ni khna ke bha I khna ke ba ke de long khna bha tapi kalau khna bha u blai u kerku nam ta ke jong pi Hachwa kani ki khonswet kila ai ke jirwai ai khuble yu nong mi khmat ka than baria kani ke jia lang la panya de sister one suk khim dai If you want to be corona wash your hands always wash your sanitizer on our hands wash it soap if you want to be corona wash your hands very good song if you want to be corona wear a mask if you want to be corona wear a mask always wear a handkerchief or a clean and tidy mask. If you want to be corona, wear a mask. If you want to be corona,